thì mai khu play fi ki viewers baro haka kerteng bathiang tam jong Jesus Christ nong penim mata kanika step kapor kadang step along riu jandan riu steng ti barobor fi ji osngo ki jing kai fi ji i ki jing alam handai mata ka step nomor ba anong fi bon ki bla request ki viewers ki request ki jing dua jingi ki badan gitu ya ke jingpang hake jing syate syakum ki bojong baman teng nomor ba ki labun pala ki briu ki ba phone ni panmak na fi ba dan ki por ba nimsim lala ban penduai fi bai ti ngong fi ngashim ni ka kabu lemba kani ka YouTube channel ban penduai fi itu di bapang mana ni tu fi blay udah uju blay utrai lemba ki ka bor jong mangi ngim dan bor ni tu fi ka jing pen khia kawan u blay ka bor ka ring blay ka hima jong blay ka om ba ka kamlong tang ka kentien tahi kentien ribat ka bor karam dan ka bor ka jong blay ka bayai train ta pat habang ile bat penduai kat kumgani ka kentien fi igani ka bible ka bangaban kat kumgani ka kentien habang ile kat kumgani ka kentien ka bu pha ki kamba ki dangja ki jing khia ki dangja bat ke kadang kala dan ketu ka YouTube video ru balang pelaj panggi jing duai nom tagi pang dan ibai bri la yo khia ila ai plang tu tengah nget ru ba kani ka step kat ba ang puli na kani ktin jong blai bat ngan penduai fi anget haba fi pediang ni kani ka jing duai da ka jingat bat haba fibo da kani ka kti ro bo blai ul ai fi hagi jaka ki bapang na rakalong haka syadam rakalong haka kli rakalong haka po na hagi nu ki benta ki ba fi dan ka jingpang bu e ka da ka jingat bat ni nang ni an penduai fi da ka jingat au Jesus Christ wa la dan na dang fi kinu ki ba syate syakho ki bor jong jingdum si kalong ba men mi fi la ban yo thia fi pho sne kulma fi dan ki jing shapting mensim na fi dan ka jingdu jingkerman kinu manong fi ni ai ngo u blay long blay jong ka jingkerman blay u pa ban penkhia fi blay u pa ban pelai lu fi be fi wan sha jan jong u da ka jingat bat ha ni por nga shim ban islam shi por nga shim ni ka kabu ban puli shai fi na khtin jong blay shapang ka jing penkhia shapang ka jing pelai lu tu kat banga dang ring ni video pila ban replay ni video pila ban pai RC lai sin ya kaju pa ni por yang anyalam ni fi na ka jingrwai sam kalnong ka jingrwai sam shi spa nyau khat ni puli na ka khat ka ba khat khandai ar phau shwa ban penduai fi man puli na khtin jong blai ka ong ni no ra sam ni hangta kilayalan nyar hautrai haga jingshi tam jongki tiu penem yaki na ki jing janjar jongki pas ngap hagat khat ka bar phau ong kumno upha yala ka ktien bat upen khia yaki upelat ru yaki na kita ki jing penjat jongki man ban biang arsin khat ka bar phau ong no upha yala ka ktien bat open khia yaki upelat ru yaki na kita ki jing penjat yaki fi ka ktin jong blai kalau ka badan bo ka ktin jong blai kalau ka ba im ka ba khi ka ba khamnap ba ni wa lam arlem sarti ka on shiti ki hebru na ki Paul shaki shiti ki no Timothy ka ba ar ka shiti Paul show Timothy kalau na ka ba lai khat ban riu khat riu kalau nak balai khat riu wong ni wong bakani ka tin jong blai baro kalau balang persat man sim do blai mat haba persat man sim blai kani ka tin kalau ka em mangai thu fi ka jingjngai jonga jong fi nang ni habang penduai kam dei ka ban khangla ya ka jing pen khia jong blai udan habaro ki jaka udan ki social media udan ka ni ka video ru ka pangirang
ring ban duai fi inget ni duai la ka jinget ni ba kino gi badan ka jingpang duai ni ba fin yok khiam bu ti jang fi ki jaka ki bapang kat bangadang penduai ni abang mesim jong blai ngai pat mesim jong blai bon yaram aduh bang duai la ka jinget dan na perang fi kat ba fidang bu ti fi la ban sngo tu ba par karan kamat dan na fi ban wan ka jingsa dan na perang fi ki ban jerho dan na perang fi ki ban pri dan na perang fi ki ban saham compare ta andre shibu ti jaka ba pang ba fidan ki ba shabot ba ki bor jong paman in duai nang nem ta ni sedang ka jing duai namar ani thu fi shwaban sedang nan duai kan ma yang fi ba khtin jong blai kani khtin jong blai na ka city na ka gospel yo anis kal na ka banikong ka banikong ka ha ka ba menikong la dan putien bat tau putien uladan bat ublai bat uti tau putien la long ublai amat ha ba ublai pha ya ka khtin jong hadien pha yo Jesus Christ balong putien Jesus Christ ulang balong putien wan man pen khia hibreu man pelak lo ik tu ki ba shitam ki ba pang man be no ik men sim baman ola ai ka ikhtiar ki senran kum ga gospel jong o khila yalap ya gospel pen khia ki ba pang be no ik sur o ha ka gospel u markas wong kini ki dak kin bod ik ta ki bangai kini be no ik sur kin keren pat ki ki thli kin bo ik ti ki ba pang kin yo khia ba hangani ko por ong fi bo ik ti jong fi ba ngiru nang ni na social media na ka YouTube nin bu ikti bat aginu ni jaka ko fidan in duai da jingan rai jisu hakani ko por rai ka bakini ki viewers ki dampet ka bakini ki beriau ki dampet na ka channel itu ki badan ki jingpang itu ki badan ka jingshitam try ma ong try ka ktien jong mi ma pha bat me pen khia try me try jisu haba me kular try jisu kodor mam ju penlet na ka ktien jong me haba la berat try sembai try jisu kodor haba berat kam juan phai pat thli try ni duai hang ni dengan jingat ni try me try bakino gino gi beri bapang idi kong badan ka jingpang shadam haka kerteng jong Jesus Christ ngong mi no to jingpang shadam ada fidan kanu no jingpang ka jingkiring ka to jingkiring Makaman kertang jong Jesus Christ ngakran dak ikhtiar dak bor how Jesus Christ ublah pha ublah yap batap bat mipat bola pen baptis tu mensi mako dak bor jong ong aduai kan por ong tu jingpang kiring mi no pelat lut tu jingpang kiring mi no mentam tahi tu jingpang kiring la fidan ka jingpang Shini, jingpang shini mi no mata kertang jong Jesus Christ, be healed in Jesus' name, be healed in the mighty name of Jesus Christ, complete healing in the mighty name of Jesus Christ. I command complete healing in the mighty name of Jesus Christ. We release ya jingkya kertang jong Jesus Christ. Itu badan ha jingkta jong kisien kat mafidang bu ikti hakti jing kejak ketiga bakta ong longkya kertang jong Jesus Christ. Longkya uraba shede ke daba shondo kuraba shede ke longkya kertang jong Jesus Christ kitu ki jing pangakashi yang mino kitu ki jing pangakashi yang mino mentang tahin dan kitu ki bapang cancer cell I cancel in the mighty name of Jesus Christ. I cancel in the mighty name of Jesus Christ those cancer cell be healed in the mighty name of Jesus Christ. Be healed, be completely healed. Come back. Long pa be healed right now in the mighty name of Jesus Christ. Nget nga duai da jingat ka ibo Jesus Christ le ade ka. Apa kan mau fi ba kat bau tu ramba shispa. Badan tu syakri ba pangyap shiliam. Habo ya kendo Jisu wang banwan chayin jong re wang shu pha da ka tien. Ba hak tu jingat jong tu ramba shispa tu syakri jong u. Wala yok ya ang tu nget abang i pha da ka tien blame ni pen kan mau yang blame wang pha da ka tien. Boleh uang guna ubat uang biang fi ngapak dah kaktian bat upan kia iki upelai dulu iki nak kita kijing penjak iki upak dah kaktian habo boleh uang ya ki syakri jong
Oh fialap yang yalap kom bau blay ukuran ilong tangki tendang jengkerku tangki mouthpiece ban pen kraw yu blay ban pen kraw yu blay jengi balong blay hinen mentabat seduk ki bam jukut uju Yesus Kristus wong ulong hinen mentabat seduk ki bam jukut uju udan hak ketika mon kupa ka bandang dua yang video i na benang yarap kini badan ka jing sitam ba khata ya khli mi no I cancel kitu jing sitam ha khli mi no mentah hi senang ki jing pang go to the best right now kelet seli long from try to jing pang lada fidan ka jing pang ha gastric ngau mentam tahi kat fidang bu ka po akti ha po jang fi ngau gastric lada day ni men sim baman mi no mentam tahi I cancel in mighty name of Jesus Christ. I speak healing in the name of Jesus Christ. I say be completely healed. Be healed in Jesus name. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. Itu badan ya skin diseases in the mighty name of Jesus Christ. I cancel those diseases in the mighty name of Jesus Christ. Skin diseases na penduk pendam na kertang jong Jesus Christ. Ya kata ka jimpang jaka snake dog. Wah Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ha kertang jong Jesus Christ long kia. Kino jimpang ibu penwet lefi. Long kia ha kertang jong Jesus Christ. Kano ka jimpang krau, mas senang itu ikong ni badan ha jimpang krau. Mi no kita ki mensim paman jaka jimpang krau ha kertang jong Jesus Christ long kia. Na kaman da ka bor jong Jesus Christ bana Nazareth long kia mantam tahi long kia ka bor jong jikrau mi no manta. Hallelujah to Jesus God. Hallelujah. Thank you Jesus. Try ma kia. Thank you Jesus. We glorify you Lord Jesus. We glorify you Lord Jesus. Long kia. We glorify you Lord kini ki viewers li bapet try Jesus ngakran da ka ketien jong mi try. Ketien na benang try ban pendang buram ya kertang jong mi ban pen i try ya glory jong mi. Bau mensiam khut bang try bah henden mentas duk bang jukut try jisu long juk bagi kambak kidang ja ki jingpen khia kidang ja try jisu bikin pediang try dah jingat pediang dah jingat kini ki jingwai bah finyo khia menta kini itu badan dah jing tha khli ha jing tha khli mi no na ka mat jong kini ki brief bah pat ni video mi no kertang jisu I cancel pain go right now in Jesus name. Adua itu brief bah kelut bang yo snow kata jing kelut mi no itu jing pang khmat ha kertang jong Jesus Christ be healed. Jing pang khmat be healed in Jesus name right now in the mighty name of Jesus Christ. Be healed. Liver diseases go out in the mighty name of Jesus Christ. I cancel any liver diseases mi no kertang jong Jesus Christ. Any liver diseases come out right now in the mighty name of Jesus Christ. Be completely healed in the mighty name of Jesus Christ. Kata jing pang ha sengkai kat bawah bilang bu keti I command in the mighty name of Jesus Christ. Be completely healed in the mighty name of Jesus Christ. Be completely healed. Kata jing pang sengkai ka babat ya fi mi no kertang Jesus Christ. Long kia jana ya kertang jong Jesus Christ bana Nazareth. Namun tak buram jong. Man pen khana mi kertang jong Jesus Christ long kia. Kini ki jing pang ki penduk tiak duk dam fi. Kata ko bapanya duk tiak dalam kini ki men sim paman mi no kertang jong si long kia pelat lut ini beri pelat lut ini kong ini pa bam yo tiak ha kertang jong Jesus Christ kran na jingat long kia kini kita basak tek sakum ki bor jong baman itu ibadah nak jingku slide depression spirit move away right now in Jesus name. I command depression spirit babat ini kong ni ba ini kena samlai babat badan nak depression spirit right now. I command in the mighty name of Jesus Christ be healed, be gone right now, go to the abyss right now. Depression spirit jangan jing keluar kali spirit jangan jing syaitan come out right now in the mighty name of Jesus Christ. I cancel your legal right. I cast you to the abyss, go right now. Kilat mentah seliu lang makam try right now mentah mi no kita gis mensim baman di bawah keluar kali. Mensim jangan jing syaitan di bawah penyok tiap menit. Mensim jangan jing syaitan senang ye right now in the mighty name of Jesus Christ. Be healed completely. Come out right now. Go to the abyss. Kilat seliu lang makam try. Let seliu lang makam try dak authority dak bor ka gospel jong blai ka hima jong blai kalam haki entang ikentin nrei ka bor senang ye dak bor jong blai. Mi no kita mensim baman.
kini mensim jong ki bate fi mensim jong addiction yo secret ka jing sakte sa kum ba fi mlak ban ye itu secret da ka tien jong brain on mi no mata spirit of addiction come out right now ka bangarang penduai fi kani itu ki badan jing sakte sa kum ho secret ki ba pai itu ki video ki baja khla ba fi mlak ban ye ki ba pai ki ba dan ka spirit of lust ni ki mensim aurea ki bate ka mak jong fi kani ka pot fi dan kamban pla ka bangarang penduai pla ho Jesus Christ la fi dan hanu kamera on tra Jesus Christ pla ki pop pla ki ni ki jingle baman jong wana khat ya snam jong Jesus Christ bakan sat khut ba fi khat ya snam jong Jesus Christ ba sat khut fi kala mumut fi e no ai tu fi ngan penduai nang ni bakan ong tami no itu badan ka mensim spirit of lust ki ba mlak ban ba e no itu ka jingkwa brai ong kala mumut ta pla su Jesus Christ ong nang ni mi no spirit of lust come out right now mensim jong tu ka jingkwa bra mi no entah kertang jong Jesus Christ na keren da authority amar new brief la pla kani ka brief la pla kini kena samla la pla da ka jing pla jong fi bat ni penduai nang ni da ka jingat na penduai ha kertang jong Jesus Christ na be no itu mensim baman mi no da mat mi no mensim jong ka jing bisni ka ba fidang pla mata mi no ka kertang jong Jesus Christ itu gido brief babu no ya ki brief ki babu thit jing khatang pan ma kertang jong Jesus Christ pla pan man sat da khut da snam jong Jesus Christ bat nang ni penduai fi ngong mi no ti mensim jong ka jing bu not ini no first mensim of bitterness come out right now ta kertang jong Jesus Christ go to the abyss I command you kini mensim ke ba shate ka addiction yo secret ya ka kya ka ba fimla ban i no ki nga kran nang ni da authority da ka bor jong Jesus Christ da ka ikhtiar bo Jesus Christ ba ai ka ba fila pla kan ong mensim jong ka jing dik duma ka ba te ba khum fi mi no kertang jong Jesus Christ mi na ni ba mi na ni kom mensim jong ji sakte ka kya mi no kertang Jesus nga cancel ya legal right yang mensim jong jing sakte sa khum ka ba di drops mi no right now in the mighty name of Jesus Christ ka ba ni khana samla bala sakte sa khum udang pet ni video ukala ka bamut badan mensim boleh ukta ukala ka bamut pai su Jesus Christ pla sat khut dak snam ong hagani ka por ong mi no mensim jong jing di drops mi no ye no itu bri right now in the mighty name of Jesus my command kadang ka authority kadang ka bora kertang jong Jesus Christ kini ki bor jong baman ibate ba khumi fi lalah kilong hakanu ka bantang amen sim baman jong ka jingdam jong ka jing bitar na command ni ka ba fidang plan itu ka jing bitar fi pan man sat khut asnam jong blai ma ong ni men sim jong bitar leave the body of this kom mi no ka mat jong ni kom mi no ni nap jong ni ba mi no ni map jong kena samla mi no ha kertang jong Jesus Christ nam dan bor ayu raj ame ha kertang jong Jesus Christ 8 pra ha kertang jong Jesus Christ right now move right now in the mighty name of Jesus Christ go out to the abyss right now in Jesus name try Jesus kodo nganget try Jesus kodo habang la penduai try Jesus kodo da ikhtiar da bor jong mensim ko try Jesus kodo kino ki mensim baman ki bate fi plano kino ki pop ki ba filale pla kamera la jam sat pan man sat khut asnam jong Jesus Christ panang ni ngakran ka jingpol freedom in Jesus name freedom kanu ka jingpang set you free in Jesus name we proclaim the mighty name of Jesus Christ try ni pen kraw ya kertang jong ni ong try kadang ka jingpol lu ya kertang jong ni kadang ka snam ka bor ka snam jong ni try Jesus kodo ka tin jong ni try kini bapang ni sport try ka kran try Jesus kodo no kitab Isaiah sampulai try kong bada ki jingjingam snam jong ni la pen khia ka ba fidang bu ki ka jingjingam snam jong Jesus Christ kan pen khia ya fi menta hi kini ok khia menta hi da ka bor jong Jesus Christ na kran ni ka jingpol lu ni men sim bangman ha ka kertang jong Jesus long khia kertang Jesus Christ be healed in Jesus name any diseases kino ki judging pang kino ki bor jong baman kim dan bor kertang jong Jesus long khia raba shede ke raba shondo long khia na pa ra tin jong Jesus Christ ublei pa ya kan ka tin pa kan ka tin kalau ka badan bor Jesus Christ dei kutin nga psiduai ni long tangki nang duai mereka bor ka wan Jesus Christ ban pan khaw ka kertang jong long khia ro fidang puk ti light not kimen simbaman I cast them to the abyss right now me now hilat shale long khamta go to the abyss right now in Jesus name
Thank you Jesus Troy Jesus nget Troy Jesus kodor panglam dua ida ka jengat kelam arta tien Troy ka kamba kan ja begini gibriu kin yok ya Troy ha ka kertang jong Jesus Christ na mentaka buram jong ni amen.